Ka Sister Marbanyang na po laidom lo kantiar kala yo ban pli ka wei ka Shlem a jing hikai coaching center hapo mairang umbir ka bahap hapo jong ka Eastern West Khasi Hill district bat ya kane ka Shlem a jing hikai la khot ya ka nek sura bat hang ne ki la ban yo ban a yishbun ki jing hikai ha ki subject ki bapher na kam tai ki tu ki khon samla ki banang la ban pentbit shu ha ka bade bat ki kam ki jam ki jongki ha ki jing pule ki jongki ka ba menta ka ban suk shibun men chwa la se ki por ki ba kham chwa ha ban le shabar te menta ta ka jing don jong kane ka la ban suk shibun ka la long sha ki jing kar khu na kam ta ka Eastern West Khasi Hill district bat kum ju ru ya ka jala me khala hi baro ka wei te ki khon samla ngop ha ban pan slem ya ka por ka jongki na mar ba ki set ki don tang khandiat te ngop ha ban apply no wood bat ya ki jing tip ki ba khamnia phila ban phone ha ki ne ki number ki bala ai hang ne pra lai nyo not san ar san pra iwei la ne pra nyo san iwei not sao riu khuble chibon